Ka Hills Farmers Union HFU kan ujor sya ka Meghalaya Human Rights Commission. Halo gejing sya khang bat jing sya penwet kinong rap kala pangap ha West Chantia Hills. Haki breu ka Assam ka belakta ay kayok kokot jongki. U General Secretary ke HFU ba ia kharsantiu ulapan pau ba kani ka kam kala jwat ba bat ke district level kan omla asyo ban penbet kumta ka dan kam penban ya ki menteri rang ba jong bro artli ke jela ban chimkia hidala dia bat banwara aka sya gejing chong sok. Kat kum gajing itu ubak kharsantiu gajing elang peace committee kablalong hakasan bat khat pratrik ujemang arajar arpun rio kim shimla kular ai nama gajing kelaktian bat gajing kelamat dawa ki ngilam karbi nengkong ki karbi ki ekran halor ki basha akem hakakam penyap brio bat la kular bansha ikinong lapangap banidrap haka pratrik ujemang penban hakata gasngi kinong lapangap kila sha akhang haki puret asam bat sha siat mau haki karbi. Hakajing ilang ka bobot pat ki karbi kila penkala da kambat tamai da ka badawa bantung dieng batung siat haki klau bat lengka bamarjan. Kabala peleng mo ya baro namar kala pangap kala pensyai bakila bantung tang yaki marrep om yaki tung dieng na sensar. Hagini kajing ilang baro kam shimladon kajing ikran halor kajing kini put usam ne kajing tho ekano ka resolution namar baro arliang kisania ak sarkar Assam bat Meghalaya ban penbet. Ndrai ka belengo apat kalong babalay kim sya ban rep suk ya kinong syong kalapangap. Ya kani ka peace talk ka baningkong kadai ka ba nang tay na po ki perlok ka jungi na karbi ki pan na ka state government bat khamtam na USP ban pin itu ya kita ki breu ki bala kem hakatu ka por basya penyap utu u oriwal timong kata kadai ka baningkong te hadian hakatu ka sngihi na kaliang jong SP ula kular batang sudap kani ka meeting unsa ay ka press briefing bat ru ban pha ka report bat ya kata ka report ru ngilayo kopi na kaliang jongi bala tho e ka kerteng jong kita ki breu ki bala syakem bat ru la ai ru ya kidur katkum ka jingkwa jongki te henrei USP ula keranchai ru bakasyong ha ka kod namar begini ki breu ki bala syakem kilayo bill ya ka bill te USP uang batang ba ya kani ka kam kadang don ha ka kod ban bishar ya ka bat banang wat benia ya kani ka case hadin kata nakaliang kajong kita ki prok jongi na karbi ki ong aipor ingi ars ngi bangin ra ikani ka kubor ceki pat karbi ban pins ngau thu ro yaki ya ka ai ka bangilayo ya kani ka report bat hadin nang ta ha ka pratarik pinsayo kamumut santarik hendru tarik banyo tarik pratarik pilayo banidrat te hendrei inda lapoi pada kata ka pratarik ha kinong rap jongi ki lek ban salingka kadon ka jingkhang na ki pulit Assam bat kadon ka kajing penwit da ka bagi siat ki jeri kawang de kimau nang taina po karbi bat ka klam urlong te dei namar kata kadaw ka sa pelong biang ya ka district administrative both side SPDC magistrate BDO ki don lang ha ka to ka meeting ha ka pratarik pade na ka benta ban pin sngo thu ikini ki arteli gisnong khanang ba ginwara ikalinti jo ka jing esok te hendrei ha ka to ka khat pratarik pade ka kelano kata ka jing ekran kamdon chu ya kata ka demand ka baki ong bakim pat hun lane kim ki klam ong chu bakini ki breu ki bakem ka klam poi chu kata hendrei kala poi no pade ba balai msya bantung din yaki ha ka to ka jaka ka kelano kata ka jing ekran te hadin nang tu nakaliang joki nakasnong lapangap kila krenchai ba ka to kasngi bangim dan problem yakinong tapat ani kinong lapangap wat bantung ha ka to ka jaka ka ba ka badang theli ka ba kiakam bro arngut bro ar snong mata te hendrei ka basngausi kalong ba nakaliang joka snong lapangap kila krenchai ba fila bantung tang yaki seasonal crop pila bantung using pila bantung saw jor kubi kan ba fikwa tang ba ni persya kumbangi persya ikanong snong dala pangap ru bakim dei bantung ya usinsar namar utu dei permanent crop nimsya bantung ikiding namar utu ru dei permanent crop te hendrei ka ba hakani ka jingya lenti ka jongi ka jingya keren em kamdon kata ka jingya keren ba ong ba kadai ka jingya kediput kamdon kata ka jingya kediput baro arteli ngi songtu bet ba ya kalan demarcation ni shania ha ka sarkar ni galaya ba sarkar Assam ban penbet te hendrei menta ka bu ka jingkli udak jingkli ba he ba balai pade umsya ikinong rap jongi ban hiar halingka ban rap adu menta namar kani ka kata adu kata kadai ka bangibu ya udak jingkli ubahe te dei namar kata kadaw ngi kerpat ya kitu ki perlok ke jongi ki badan hapok karbi ba kidai ban kelathia keladem ban ailat ikinong rap ke jongi ban lidrap namar ka por kam show te ka ika rai bagi simpat hakatu kasngi ka kat pratarik jong u panaime hakatu ka meeting ke jingya karan kalong ka bajrong ba hendrei kamdan watang
kajing sya banto ya kanu ka resolution ka baha ka to meeting. Tika ika jing yo i jong pi halor kani ka jing penlong ya kani ka peace committee pat hatu kan penra ya ka ban solve ya ka problem tarai. Ha kajing i jonga namar ba menta kasnong tapat kamla su banrai. Namar menta kila menta pedi kinyat syaka wei ka komiti ka baki ong border area committee. Kabalakli daki katu kan ningon. Te hang tu ki in kentubro ki wei ki seng ki badan hagatu ka border area committee nang tina pokarbi te kani kasnong tapat kanyat no syaki but kadba nakaliang ngayu iya katu si nakaliang ka administrative kim respond than ya katu ka border area committee namar kim da sutu than ya ka jungmut jungki ya ka komprikam duki te henre nga i bakani ka kan juat bah namar ba ya kani umla ban solve na ka district level but umla ban solve ru naka village level te imat kani ngatrai ka kadai bestang ka intervene jong u chief minister bat ru ban pensyong khop ikat tu kat ni ki ba kwa ban penduk ya ka chong sub sanya kita gi application